All Meghalaya Progressive Workers Union kalalum yak jingelang pajba benyatai ya ki babun ki mat bat ki nong trai bela ha ki office beper rangkat ke jingji di gunung kitkam jong ka All Meghalaya Progressive Workers Union jong ka mau kerwat unit ya gani ki jingelang pajba ala penlong hapo ka community hall mau kerwan ha ka ba uba kro el pariat ubadi unong aibo jong ka joint action committee ulalong kumukong san banai jing pensyai pajba kadai katahi kaban penyat bet penyat renti ya ki kambaro te nga ai khublei ya ki pradkhot ha ka JC hamtam ya I advisor jongi ima khro pariat ya I chairperson jongi ikong dayu ya kai bat ya baro ki ba laya poilang ha ka ni kasngi hendiat nson ngadon hangne ban ya pasyat lang ya kijingmut kijing perhat kijing pensyai ha ka bedai bat kijing ya lenti ka bamani ngilayat ngila sedang bat ngila form ya ka All Meghalaya Muscular Progressive Workers Union ha ka khat phra tarik ubnai bapra ar hajar khat phra bat nangta ngilayat lenti ya shibon ke ba mangi ngilaya psai kum ka All Meghalaya lamata ka jing jong ki masteror te onda ngilaya lenti katu kat ni benai ni sotho ba kadon kam ngi ba nginyo ya ka registration ngilaya hun ba apply tenge banyo kalong ka ba sisa banyo henry ha ka lai tarik jong benai balai house name area khandai ngila yo no kloi ya ka registration ngilong ki beran bo aduk ta ha ki tiki por ngilala banle ki registration rei la dei kum ha ni ka por la shutom ban pendek ki registration tingi snochngan bangila don ya ka registration bangin mi bat ban ya kendo ya ki jinga ki ba mangi ngiya kendu ha ka caka ka mangi trai ngi don ke jing ya tali la deng im don ke jing ya tali kamut kalong le yangi bangin ksai te tang kawai ngaso ban ai ka khubor shapi ba to ngin yalong kawai ngim nom thau bangilong kita kiba nakano no ka jaka nakano no ka department henry ngin sim tang kawai ka kantin bangi day ki masteror haga keteng ki masteror ngin rat ding phong ya kini kijing baro bak in tur saprang khlem da ting khlem da sngo lerai ban mi madan kum ki masteror namar ba menta ni hawat chwa shaki kendong kan shroi ban ya ka bawat hasor shalong ki duna bha ki bami madan mar balai ki don ya kata kamen sim bagi solek ran ban ya thu imat bagi di mastero te henrei compare nang ne na kendong ngin mi shakmat ban pen I ya ledik bangi dei ki mastero ban ide kita ki nong trai ki baritam hapo jong ka sarkar te henrei lada omdon pan bangi ki barit syai kata sarkar kan poi te tangkini ki kenting khublai shibon khublai ke ei bangi laban keren nang ni Piro ia keren pasio pramapi wanra ia gani khurbor shabaro ginong trai mastro lepo gani ke district lan fidon sepo is khasi le fidon ki perlo sagaro ro ya lakhanai gani lamba gani ga keren ga jong phi ga jing sisa kal air kan wanra apo ki score jong chief minister chief minister balai haban keren yu balai haban penmi manga ka por kertem cuma ndai bangi gishon nang iya to chief minister bai tangawai nomor bat ya ka personal ka waipat ka dei finance ka personal bai keren namar ka nangkong ka dei ba ka usnam bangin song thad kinong try masterol hado mentang empat tip tikana insong thad san bopra ndreposna Rangi tim tangga wai ngi debe chong thai ngi pusas. Kajinggali balai pag pensong thai ya menta ki masam dap san bopras.
habaka jingtho hado bantang itip tanggawai ba yagi nong trimasterol ndai ban song thaj pala di condition sna mano bakara ni gane gare sokari kapalang ani gane mano habyan kare ha bani kare ni chief minister babadi ka prashna hajinga dai bar ka finance ni ko bani kare ni un mau padi ka pala tang ga jong i baba ban kare ni u ban pen banye gane gar kom trai kam kat kum ga jing tho ba phila da ai second department of health affairs ban bai tang ini gida Sagawai balengi ko ay phi ki badana agriculture, water resource, horticulture, ki soil, ki forest, ki veterinary, ba phingwan sa khamat ki badana DC office, banye dan ka jing trai ni namar tang ka ni ka wai, banye dan ka wai ka jing kelli ba plus habapang bastom ikelli nimdan bapai nimdan shti Rega jingwai pat ka jinggali kum gilong keme kum gigan thai ki samla gan thai ki ban sa shong yo kurim hade kin se yo khallum hamno gata ka shuti yo shuti la ring kha khallum darga kurim jong phi ga yo khon phya ban suma ban pa ja ka to por ban ai bun phi yo shuti umdon shuti sado gata ka shuti Kada hipang suti lat sa kabaw tulong pa ya piu dan kata kaman sembreo. Kadan kata humanity. Kadan kata sneo long breo ya pi tu akhir. Wan trai hadin la khan si banai abanai. Lu ai jing se. Karen po rampai ro. Na marampai gitu ke officers ko to kamera ro. Kal akut ban keren. Le tangane ko bai. Ai de ka jing tho. Kapor mata ka sarkar ka yai ka jing tho ai de ka jing tho file ki RTI tip ye ka jing balai ni habal le ka ne namar ka lanti ka ya ke ni haba sempat ni haba ajing sneng bahkan kendit ben reu ka ni staff ibadan gitu ki department di kita pan keranya ki kan mi ka jing ya odang wo nia ma kan mi gadan ka jing sneo hakki re gine la patai start ne masterol reila lagi ai de ka jing tho kade ka kamera ko jing kamdan kata ka jing ya phachu tara kim juma bi ka jing tho gadan pat ka wai gala te kermen bakin ya traikan da ai no de ka jing tho nang ba ka ni ka yo ka ni ka unit ka jong phi ne ka lem ka jong phi mar mesh ro hangta kan yo phin yo ya ka RCW ka RCW po agriculture nga de keren man na po de majing tho na ka all JT master workers labor union sika director no director mo to lader ha de ba ajing tho ola apan mi ka order bang ye baban trai ka RCW nagaleng ka government meghalaya jong cabinet kala long hone ki banai bala de November la makala kala ajing tho ba ka RCW Meghalaya regular casual worker scheme hakandais pa hakandais benre kantrai kampura kito gi bala yo yag RCW kilang senior kideben yo group di post kalami biang ko order to balai sano government sano ginong mi khamat ka jongi kim kerenya ka jingkeu dor jongi marbam hato bala dan biang ka pisa Yagi ginong try master le try bala. Siapa no? Ha? Lagi dor ki marba pin pediam. Ha? Kam ktai ka pla jong pi. Kam ktai ka pisa jong pi. Tan tagadaw ibu ka jinggar pat. Tagaba habdo tam ye gani baro. Tepila teprom tep ye gani. Mentang edang menin tharai pilayo i kila ya kerana po aying dorbar ya kata reservation policy piatik ga reservation policy ha sebab keran pitem namte banana reservation policy reservation policy kata ke ai baha ka ai baha ka sarkar jalla naga batta ban yo ban
Terikam bantung dia ki no ke bidan hok kat kom kata kebahan. Hangne reservation policy kila jing ya ki jog gi babon ginang yalam mentah ke sarkar kala deble kala pensyong rai tanggawai ka jinggali ba mano bayo banlai pule lamba ka baha jongga khasi jentia mano bayo lamba garo hatu ki khonjongi ki masterol ki khonjongi ki nong trai balla ki asha ki aganwadi ki kukam helpa ki nong trai song dukan ki nong song yeu ki nong ti mau ki nong so mau ria ki khon ke jong ki ko abaro ema college school Pakistan anda kila pass bah ka metric pass bah po class 12 khamting khamla pating lada ki mat ki khon ki ong ni ko ban lai daga science ki yo percentage kham hai lada ki pass bah ki ko ban lai MBBS medical lai doctor lai engineer khamting balai hapting na marhamno ko pisa kat man masalat metric ki kham bah kam par ham yo sa khamang percentage hangno college ngin pamyan ndan bayar apa yang kan mo kajing seo ngiya khatsan khat 3,000 4,000 na taka daw na pipat bah ki bayo ya kataka ki bah banyo balik pulit ki daitang ki khon jong ki ba don lak ki bagyo tulab man law benai ki bag kamay di kilak haksisna balay kiyo ya kata namarba kadon kapisa banjat penlet tuition penlet hikaya ki penpetebet ya ki kayo ngiyak pisah penlet kita ban bam rumdam na tagadaw nagaleng ka junga ban nagaleng juga all jaintia how arajar sab ngitho siya ka expert committee ay baha ya ginong tribal la ay baha ya ginong tribal la ha gani reservation policy ay baha ngipan sipaw ng sispa kanang bagi khonjo gi mastrol gi asa gi aganwadi gi kukam helpa ki waipat ng tribal la kinong sondukan kinyo baha na margi ladiki ay baha ya gi sipaw ng sispa kamar kakam ginam tensyo ejik start ma agriculture kilsala ka PHE la bon sin gila da pa ya kando chief engineer hado manta kim pata kadaw kadam ka erik ay halandat iban upay usa blok kadon ka rangay hapo pipe po PHE ibon ka rangay hapo to pipe na takadang haban tadro haban tadkoy balay nga haban kredi kani kalamba balay pim IRCW mentala jandap life husnem gani ka scheme ndai balay PHE patrika mado benta ladam dan girngai te kita baro nginam keran girngai rai tangin yer te kini gidai pingi ke benta pingi haban lai te ka jintho te ka welfare board ngidon kam banle ta hakani ka jingkendo ngikarmen ngi yo chief minister ngini keran ya kini ke kabakong santam ya baro kani kadang hibana ng banay badagaleng jo ka government of India hakaat waitring banay November jarupsan kala pelang pelum lang baro kita ke sapoteli ki an ki ban pun ke bori gi ginong tribal ki pelong tang south kata kada ke labor code katagal labor code na kalega sarkar India hakaat waitring November jarupsan kala apa sembaka parlimen mentagala trikam segera ko ikajalla hanrai ki candidate hadok menta kata ka labor code kaba ay bor yang ginong tribal la yang ginong tri master role hadok ka menta kampat trikam mahne jalla ju kay gadam kay badon sa ladat kani kadai ka ngidam ya keren man Ngiban siban ong ikinigin reformot kaya mali. Ngiban siban ay lang bagi kabor jong gusto siya pat ba lang bagi press. Ngikarpagi ki
Penon kam siapa ni kelamba jongki kerpan repongon. Pentrai kam ya kale bakut. Kaanya ni kenong trai balan. Balai kam trai kam. Kimarbam kapeleng menta kakham kiudor ni ajala jongi. Kan bo panir hagawati uhir dor. Ngitim mentalai tengkang kiudor tim hapiam ni tiya dang long ko ba. Hir dor sosyo. Kermen ba menta kesni. Balai ni yok ban ya kendu menta ba kadai ka jing ka jongi marwai kum ki mastrol ni kendu ki jing ki bobon ha ki department ki jongi namar ba hon ni don ki notification hon ni don ya ka order memo office memorandum na government ndai bon hi ni nyim yo ya ka hok ka ba ni dai ban yo na kata kadaw hoy na ka JEC ni form ni ya keren juga government yo la se pila yo ya ka press conference jongi men hakane khatrek ba nila kwa nila up ya kata kajing khot na chief minister bangin yo ya kendo batu ban yo ya keren halor kini kijing jongi ki bangila de ai memorandum nando ubnai November ila ai appointment ro bangin ni kendo bati nado kita ki por nomba apa pratrek ndai hado menta nyimpat yo ban ye kendo ye chief minister ban ye keren halor kini ki memorandum ki ni la de ai ni JEC te hoy ko wei ngakwa ban keren hang ni kum ki masrol ni don call JT masrol workers labor union ni don call mekhalia ndai ni don ki JEC ndai kini ki lightly kam don benta than hapdeng jongi balai ngong kum ta namar ni kum ki masrol ni dai ban I shwa yeledi ni dai ban I shwa ga kam shimet jongi ladang ni shim khia ga kam ga jongi kum ki masrol habaro ki department ngin la ban kren ya ka hok jongi ru habangi train kum ki masrol lada gi don ha PWD lada gi don ha PHE lada gi don ha forest ha soil ni dai ban long ki masrol ki ba ki betrai hok kiba try hok ika kam kiba shim kani ka kam ka dei ka kam ka banga im na kani ka jingyo nong jonga ngayo ban pensinga ni ka yang ka sam jonga ngayo ban pen he pensan ni kon gikti ngayo ban singa ni yang ka sam na kata kadaw ni dei ban long ki mastrol kiba kwa shisha kani ka kam ni kren ya ka hok nangka nakata ka jing tray hok ko jong phi kane ka kam kan ten nanti yangi da ka jing tray hok jong ni ikini baro ki jing kan sa orlong hoy kalong ka simpor ndai babon hi ningi ki masrol bon ki besim sting ya ka kam ka jong ni don ki ba shushim tang ka nong ndai ya ka kam pat ki le sting kim tip nakata ka daw ngak kentu ye phi baro ba ni kum ki masrol ni dei ban shimkhia ni dei ban tip kumno ni anong sngi kumno ni like try hakano ko por ni dei ban try hakano ko por ni dei ban shimshuti ndei bangin shule mele lani ndei bangin shu try tang dep ye kakam ladangi long kmi ladangi long pa lani dang samlaru kakam hi ka bangila penshet hangi ngila shim ni kata kanong sngi na ka government ni dei ban shim ban try hok nakat ne gadang ngin tray hok ban pan pat phimleran ban pan ai ko hok jonga haba phim tray hok pat ye kakam kani nga kentiu kersiu ye phi baro kum ki masrol habaro kejala jongi kham tam yengi hangne phi ki badan hama korwat nga sngokumen bakani ko hol kala da nga kermen ro ba phi kum ki masrol bedan shakathan shani phi tray hok ye kakam Pile hok ika kam nakata kadaw pikloy ban wan hagani ka meeting ro knang ba pin tip pin shai balai ba pila tray hok ika kam pila ktik ka man sem ban le ayu hagata ka meeting man sngapan ayu ni karen kane ka way nga nakaliang ka jong nga kum ka chairperson jong ka JEC nga kantiu yi pi baro sngob ha ki department wat ha ki officer ro lada pi tray hok pikran wat tiang ban kren wat tiang ban pan
habis trei hok ngidei ban pan habis trei hok ngidei ban keren ya kan no ka bengin yo ni ha ban keren ni ha ban ni ya kenti wi phi kene kadai ka lenti ka jongi ka ban ya chakmat ban bet kini ki kam ki jongi ka bedang ki badang sa teng menta ti hoi ngam yo ban keren sibon ka por kam sha kawai ngakwa ban ken ong ban yuthu pi ba na kani ka JAC ha kani uniu banai lajan kot menta banai ba a tingi la up ya kata appointment jong UCM hadu UCM lo ong ba un khot yengi hau banai January ndrai lajan kot February ru ngim yo ngim pat yo ban ye kendu yu ti andala kot uniu February ngin naga JAC ngin penbet ya ka way ka general meeting ka bengi hapan ni ka way ka general meeting ba lada UCM un khot yengi hapo uni February ru ngin don hi ka general meeting khanang bangin yo ban ya keren ka ei ka bengi keren ba UCM te lada ngim yo ban ye kendo yo UCM ru ban ye keren ba UCM ru ni hapan don ka general meeting khanang bangin yo ban ya perkhat pat ngin le kumno halor kini ki memorandum kini ki jing ki bangi ladep ai hakti jong u yong ko all mekhalia le sengim yo bani kendo komne te nga kerteng junga di hidayo 1P yakai nga tray hapo PWD building kum i mastrol te ngalong ru kum i chairperson jong ko joint action committee Workers Union thì hakni kapor ya ka Joint Action Committee ke JAC ka ba ngiadon ar toli ki union kawai kadai ka all Jaintia Mastrol Workers and Labor Union kawai kadai ka all Meghalaya Mastrol Progressive Workers Union kini atli ki union one no hakini ki jing ki kam ki jongi ni form no eka JAC haboro ko ka jala Meghalaya jongi te hapo kani ki JAC ni don kinong kitkam ngakwa ban ai kuble ya i advisor jongi i ma lam ni ju khat i malam ma si Jaintia i dei advisor jongi ma kuble chibon ya kajing simkia kajong pi manlong yang ikum i advisor ha ka JAC khnang bangin yo ban ya kren ye ki kam jongi nakapor shikapor lam da don ni ma pariat ma khro lam salan ki pariat te ngimla ban ya kren ngimla ban tipru tam ya ko hok jongi marwai da kajing tendency jongi da kajing ya don rungkat lang jongi bat ni kumki masrol habaro kawai ke department te ngila ban ya keren ngila ban ikendo menta bat pi hakani ke poru